Kublai pi baro at ngapediang snobai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog ngan sedang yakni ke video daki content sembo perkat hakak tin nongwei halo ke jeng shisha Jong ke jeng embat ki jenglong jingman Jong ki aka baro ha ke pertai namar kumbangi tip mdon ki banne sa kumjo klem kala si junom wat ke ni ke jeng em ke bangi emro. Everything passes, the joy, the pain, the moment of triumph, the sigh of despair, nothing lasts forever indeed, not even the life that we live. Perlok kadi kajing ong kadon le si kajing serim bat kijing jia hak seng kongres hapo kajala hak di kindiat sengi ki paradap sengu pela batang hapo arsnem chiteng nadu ba la penbena ya ke result Jong ke Meghalaya State Legislative Assembly election bakatway haka artrik ulaber arhajar arpulai klempoi perkat ke seng kongres kala hab ban kliap lama no hapo ke yeng dorbar tauan ke Meghalaya Legislative Assembly hadin ba Nongmihkhmat bala syae marwai jongka uba Ronnie V lengdo ubadai UMLA ke Melim constituency ulami bat lek penyesok no iradi bat ke seng National People's Party leni NPP ke seng ke bahek do ha ke Jylla bat ke bayalam ya ke sorkar senrop Meghalaya Democratic Alliance la arsin kenti hadin baki langut ki MLA Congress bakantup yu Dr. Celestine lengdo UMLA ke umsning uba Gabriel Walang UMLA ke Nongstoy bat uba Charles Marnger UMLA ke Mauhati kilalek penya sok kham haswa bat ke NPP kata ha unailar arhajar arpo saw kat ba usaleng sang mapat ulai no ya ke syuki MLA Jong ke seng ha ujeliu arhajar arpo saw ban Mikkhmat ya ketura parliamentary constituency kum MP Jong ke Lok Sabha kan mus ngong mulung shisha ban tip ba ke seng congress kum ka wei na kita ki national political party kabala so thet bat yang ra song baha ha Meghalaya ha pedeng ki san phulai tli ki snam hendai ha ni ka kenti kala do lot ya ki MLA jongka ha po ka yeng dor pa thawan ke Jylla kum ka ni ka jingtia ka ba khampla hakikam san hima sima ka dei ka ba khamnyar banjia ba ka congress party ha Meghalaya ka thau ya ka khana ka bansa Jingmynmaw lenter haka political karya Jong ke seng congress ha Meghalaya hoi tum kinong song ke Jylla Meghalaya ngimla ban len baka seng congress hi haki babon teliki snem balalik no baka dan haka Boston shar usenyang uban hei ubaka party kala no chaki kampen roy haka Jylla haki babon kiliang la daka dei haka yok ka kon ka puli ka puthi ka kot ka khia ka rap karyang bat kiwei ulong de shisha uba kraw bat ubaladap tiar shipor di perlok wat dekat seng kongres sapok ke dalam Jong uba Vincent Pala ubadai UMP barim Jong ke Lok Sabha na ke Shillong parliamentary constituency kum u president barangba kadang long aktif hapok ke Jylla ro henrei na kidak kishen ki ba pau shaba la ban yo i ya ke jingnang yai rings wai Jong ke party na ke por shaka por kamtem hak ki kidat snam ki balalek no kum bakalong menta ke seng kongres ke jinga dei bat ki kamsan himasima Jong ke hapok ke Jylla ke long kabala ido jengkermen shisha lemda ki Paidbah ke Jylla ki kelathia kela dempat de kumwei haka samoy MLA election ka banwan house nem arhajar arpupra bat kataru ka shong ha ka party leadership bat ki kam baka seng country hapo ki asnem shiteng ki badangsa Parlok ki aka baro hapedeng ke party congress bat ki Paidbah ke Jylla menta kilong Satang ke history namar bangimla syu ban yo i ya kita Nongmihkhmat ni ke MLA jongka bakindang shong bat yeng ban ya kren ya tai halor kiman badon kam na ka bentak ke jingba bat ke jingmentoy jong ki Paidbah kumbang itu sakhi bat pertoi ki kam ba kraw jong ke seng congress bat ki Nongmihkhmat jongka lada ka dei hapo ni sabar jong ke yeng dor ba thawan ke Jylla legislative assembly ro ki kam ki bayai telun khamba na ka por cha ka por no do usnem ba ka party ke le khon ye MLA election ka banangkong jongka ha ka Jylla house nem khat khana spa ni ko ar ter hadu usnem arjar ar pulai kini baro kin sa tangkum ka political history hapdeng ki Paidbah ke Jylla nadu ki ba kershan bat ki bamju kershan ya ka party ro bat kalong ro ka political history hakari India kum ka national party kinong ilam ba pau jong ka seng congress na do kisnem ki ba manchwa kum ulit captain Williamson sangma unong ilam ba nang kong jong ka party congress bat ka Meghalaya Pradesh congress
Committee kum kata ke unit jong ke Seng Indian National Congress na Delhi hapo ke Jylla na Lord bu ulong du Chief Minister benang kong du jong ke Jylla Meghalaya na ke Seng Congress nang ta ulit purno sangma ulit SC marang udidi lapang bat u Dr. Mukul sangma oleh no asiteng ye ka party na kidaw ki bam ta shai bha haba ulek bat penia so no bat ka Seng Trinamool Congress ha unai lat arhazar arphuwei barok kinong ya lambarat ba ka party Congress sa Meghalaya kinsa kana pateng hagi jingkan mau bat jing perto shiju nom ya ki kam bakraw bakila le badi usenyang ubakila no syakroi kapar jong ke Jylla lengba ka Seng Congress namar kidai kinong ya lam ki bala ra shisha ya ka kerdan jong ka yo ka kot ka Jylla kham shalor haki babun ki benta jong ka roi kapar hapadeng bun tliki snem ka Seng Congress ka yo ban ya ka bor sanshar ha ka Jylla wala da ki sarkar bakayalam menshwa kidai ki sarkar khle khawlang ro ladani kertiang din kandiat syaka political score jong ke Seng Congress ka jinga dei bat ka jing job jong ka ya ki election ki ba pher syaka yeng dor ba thau an ka Jylla ha ki snem ki ba late no hapo ka jinga lam jong ki nong yalam barim kentup nado ka por jong ulit Captain Williamson sangma ubabat nang kong do ya ka shuki kum u president ke MPCC ha usnem khat khandai spa nyo pho hado khat khandai spa nyo pho a nang ta ulit purno sangma nado usnem khat khandai spa nyo pho ar hado khat khandai spa nyo pho nyo ulit SC marang nado khat khandai spa khandai pho ar hado usnem khat khandai spa khandai pho lai kumjo ro nado ar hajar hado uyayong ar hajar san ulit OL nong tudu nado khat khandai spa khandai phun riu hado ar hajar nang ta ubat biang nado uyayong ar hajar san hado unai lar ar hajar pra bot sa ulit Friday lengdo nado unai lar ar hajar pra hado uyayong ar hajar khat ar u didi lapang nado uyayong ar hajar khat ar hado ar hajar khat new u Dr. Celestine lengdo nado uno pra ar hajar khat new hado unai lar ar hajar ar phawei bat uba Vincent pala nado unai lar ar hajar ar phawei hado menta shishang ila la ban yo baka Seng Congress haki snem shwa ka assembly election ar hajar ar phulai kala job linter boldly kisit hapo assembly Parlok tang ban supen kan mau biang ya pihak ka jingedei bat ka jingjom MLA ka Seng Congress ndu usnem baka yakon ya ka MLA election ban nangkong do haka Jylla ka ta usnem khat khandai spa new po ar ka Seng Congress ka job nangkong tang khandai na king tipo kliki seat bat shongro haklian persha haka MLA election ka pabot bat ka ta usnem khat khandai spa new po pra kala kiu ka jingjop chongka shadow arpho na king tipo kliki seat bat shipor kala shong haklian persha hadien pat kala bat ya ulakam sanshar usnem khat khandai spa pra pulai ka Seng kala job arpho san na king tipo kliki seat hapo assembly usnem khat khandai spa pra pho pra pat haka por ba yalam ya ka Seng Congress do ulit purno sangma ka Seng Congress kala job arpho ar na king tipo kliki seat bat ka donro haka bor sanshar usnem khat khandai spa khandai pulai bat khandai spa khandai pho pra haka por bala yalam ya ka party da ulit SC marang ka Seng Congress kala job arpho saw na king tipo kliki seat haki election job usnem khat khandai spa khandai pulai bat don haka sarkar bat kala job biang arpho san na king tipo kliki seat house nem khat khandai spa khandai propra bat ka don shwa sipor bat ka sarkar nang tapat hakaliang persya haka election ar hajar lai pat haka por belong nong yalam udok ba didi labang ka Seng Congress kala job arpho ar kliki seat na kan reportedly bat kala yo ro ban yalam ya ka sarkar hapo ka Jylla usnem ar hajar pra ka Congress kala job arpho rutli na king reportedly ki seat bat ka don haka sarkar How ar hajar khat lai kala job don buram hadu arpho khandai tali ki seat na kan reportedly but kadai ka ching job ka ba he tam ha ka MLA election political score jong ka Seng Congress hapo ka yeng dor ba thau an jong ka Jylla Meghalaya usnem ar hajar khat pra ka Seng Congress kala sedang ban hier but job no tang arpho wei na kan report ki seat but shong hakalian persha hende shwa ka MLA election ar hajar arpho lai kala don ki kanrum kanram hapo ka Seng Congress ha ka Jylla ka bala penbor yo Dr. Mukul sangma bat ka tu ka ningot ki MLA ka party Congress ki ba khampau ki ba kantup yo ba Charles Pengro u Senate sangma u ba George Lendo ba Hima M Changplian bat ki wei kila mi no na ka Seng ban le peneso no
no yeladi bat ka seng Tribunal Congress hakajala kane hi la ban ong ka de ka jing stang jong ka jing hiat arsut ka party ka baklem la so ban khekhle dan ter bat happy election jong usnam 2000 ka Congress ka job tang san na kan report ki seat bat ka de ka jing job ka buduna tam ha ka political history jong ka Congress hapo ka jala Meghalaya kane ka la jiaro hakaport bawba Vincent Pala ulongkum president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka basngau phala kadai ka jing phet seng nangkong do jongki MLA ka seng bakantup yau Dr. Mukul sangma bat ki wei henrei kam kut pat tang hang ta bot pat sakilangut ki MLA bat hakalai putrik u Julai 2008 san khaddo lemi no sa uba Ronnie Willengdo bat sngu sang sot pantip baka seng Congress kumbakalong menta kala ja ka teng hapo ka ying dorbar thawan ka jala hoi perlok chisin perkhat kum ubriu ubachukar shan bhai ka party Congress ha ki snem ki bakam menchwa sngu pangnot bat sngu yamrem ro pantip bakat ka party Congress kan suja ka teng no kha makha hapo assembly ka long da sisa ka jingtia ka bom sngu la motor hende ngim la pat ban sngu phala namar ha ka politics si amdan ka wei ro ka political party ka ban job ni remsa ni ka ban shune sa kumjo ni hajo habaro shilenter namar ka kam politics si compare na ka jingele ka ladu ka ba kyujing king shipang bat shang upsen pan sa shipang bat kumta ter di perlong hapdeng kini ke jing sa tanju jong ka seng Congress hapo ke jala Meghalaya shwa ban penkut ya ka video ke jingkali le si ka bangas ngo dei ban po akmat jong pi kum ki Paidbah ke jala menta ka long hatu ke emo ka down ni ki down tan ran ki bala pelong kat ya ka seng Congress ban troing ban hiar asut hapo ke jala hakili ki kendiat senam menta hatu kadai mo perlok na kadaw jong ka kam nongyalam ni la bandai ro na kiwai pat kidaw ti perlok ban jubab yakini ki jingkali ka baha bangan ha ka jing start ba ka jing champang jong pi kum ki Paidbah ka jala ba phinia jubab hi bat kat kum ka jing sham ka jing yo ka jing perkhat bat ka jing slow ka ba simet jong pi ha ka jing dei bat ka party Congress hapo ka jala bala da pidon ban jubab ni kan tho alor kita kidaw sngaw pa man share lang ya ki jubab ni jingkan tho jong pi klem de pen mong ya ki wei hapo ka comment box khnang ban tip lang ti parlong la de sngaw tenat ya kini ka video halor ka ka balatia ya ka bapli ka seng Congress hapo ka jala sngaw pa wat klet ban like ban share ban kan tho ro wat klet ro ban subscribe ya kini ka YouTube channel jonga naga banta ki wei pat ki video ki bangan nang man ra sepi naga por Parolok play shibon ya kapor jong pis ngoba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga nakamenta kiwei pat ki video